Kaburom bat kajingo baroh ni Aisha U Blei Uba hok ban yo iaka. U Blei Uba Kyrkhu yangi da kijing Kyrkhu ki bamla nyoshu. Kajing Ku Blei pi baroh ki para bangai be haka kirteng kajong try bat unong penim jangi u Jesu Christ. Ngaduai bat ngakirmen bakani kajing puson na Ktien kajong Blei haka ni kapor kan long kajing Kyrkhu yangi lang baroh. Nin beteng shusho ya kajing puson jangi halor jong katim. U Blei Uba khot yangi ulong ubala ban shaniah ya kabala pensyong Nongkren haka shithi kaba ningkong kajong apostle Paul shaki Thessaloni kalenong kabasan kada khot kaba art pusau Ktien jong Blei kaba ong uta uba khot yapi ulong ubala ban shaniah uban le ru ya kata u apostle Paul utho ya kani ka shithi kajong sha ki para bangai haka nongba Thessaloni daka jingtmu ban aimen sem yaki ban penken mau yaki uba kumno U Blei kidon ba uta U Blei uba khot yaki ulongken ubala ban shaniah kabalang hapo kanongba Thessaloni kadai kabalang kabasya penchitom bat kadau jong kajingsya penchitom jong ka kadai halor jong kajing pediang jong kibreu ya kajing alap syapang u Jesu Christ lingba ka ministry kajong u apostle Paul laya tho yangi ha ka kitab kikam ki apostle ka lenong ka bakat nyo bahadin kajing alap kajong Paul ha kani ka jaka bon kila penia soklok bat u Paul hoit rengkat bat upara baya trailam bat u Silas bat kita ki penia soru kidei bon na ki wan na ki longjing ki ba kraw batri laya tho yangi ki don ki Greek ki ba U Blei ki don ki kentei na ki ba kraw batri bat ki don ru ki ba na kan jingai jong ki hakan yamju bat lo ong ru ba kendiat ki laya penya so lang yaladi bat katim jong u apostle Paul kani kala penlong ya ki riu niam jiu bakin sngo bishni bakin sngo pihon shikadai e persya ya u apostle Paul badai kani ken kabala pelong yaki bakin penmi yaki jingkul mar ki jing huri hura yaki jing kiwen hapo kanong ba baroh kawe kumta u apostle Paul ban aimen sem yaki para banget ban penslur ya kabalang kabadang chusdang haka jinget jong ka hau Jesu Christ ula tho ya kani ka shithi ka baningkong jong sya ki para banget ha Thessaloni knang ban aimen sem yaki ban yarap yaki bakin penlet jingmut tang ha uta uweiwei ubala khot yaki bat uta ubala khot yaki ba ulong ru ubala ban shaniah nilayo ban pet yaki arteli ki mat mensyem tayo halor jong kani kapang bat kumban penken mau yangi ngila ya pet syapang uta U Blei uba khot yangi ubangila ban shaniah haki kita ki benta ki bangila ban shaniah syapang U Blei uba khot yangi ngila yo ban pet ya kamat ka baningkong baka jing jong U Blei yangi kalong kabala ban shaniah kamat ka ba arpat ka bangila dep ban yo hakani katayo bala adep kari ka jingmap ka jong U Blei yangi kabala ban shaniah sho na kabenta ka jing puson jongi hakani kapor nginpet sa artali ki weipat ki mat ki bakodor ki ban pensyai sho yangi ki ba pensya skore ka Ktien jong U Blei ki de kita ki bangila ban shaniah syapang U Blei ujongi na kabenta ka jing puson hakani kapor tungin pet ya kamat ka badingkong ka jing sngo tho U Blei yangi kalong kabala ban shaniah ka jing sngo tho U Blei ya ka ka badon haka dono jong pi bat jonga ka dei ka bangila ban shaniah pura U Blei uba khot yangi ulong U Blei uba sngo tho yangi usngo tho yangi namar ba ula thau yangi haka dur ka jong u hikeng kadon kata ka bangi ong ka imagodei the image of God kata kadur ka jong U Blei ka bangi kup hangi bat kadai ka ne kadur ka jong U Blei ka badon hangi ka ba penla yangi bangin connect bat U Blei ubala thau yangi hakadur ka jong u hikeng haka kitab jong u prophet Jeremiah
u Jeremiah u pensyai kedar bahaya kani ka benta. Syapang uta u Blei uba snow tho yangi. U Blei uba tip lut syapang jongi. U Blei uba khot yangi bangi long ki jong u. U ong yakini ki kentin. U ong wat haba 4 penlong yangi haka kepok ka keme jongi. U try ula itho yangi. U itho yangi u tip yangi ba u snow tho lut yaki ai baroh syapang jongi. Wat haba ngimpat perkat ya kano haki jingmut jongi u Blei ula tip yaki jingmut jongi na jengai na mardai ma u bala tau yangi. Handai na kapang jong ka Bible habang ikren syapang ni u Blei uba snow tho yangi. Kamut syusyo ba une u Blei uba snow tho yangi udai u Blei uba snow kia na ka benta jongi. U snow kia na ka benta ka jing jong pi bat jonga. Ya ka ka bajia ha ka jing jongi u Blei u snow tho ka bamut u snow kia ya kita ki benta baroh. Nila ban ong na lor jong kita ki jing kwa ki jing trang ki jing ang not ki ba bon ba ki ba ngi kum ki breu midon. Ka ka bangi kwa ka long ba ki wei kin snow tho ingi kani ka wei hakata ka list. Ngi kwa ngi trang ngi ang not baki wei kin snow tho yangi. Ki wei kin snow tho ya ka ka banganga perkat ya ki opinions ki jonga. Nga kwa ngi kwa baki wei kin snow tho ya ki decisions ki jongi. Ki rai ki bangi shit. Ngi kwa baki wei kin snow tho ya ka banga yait lang ba la ka long ki jing pang ki jing shitom ki jing snow si bat kum ta ter ka ka ba ubre u kwa ka long ban snow tho ya Handrai ka jing shishapat ka long ba don ki bala ban snow tho lut ya kata ka ba don ha ka man sem jongi. Don bala ban snow tho lut yaki ki banga nga perkat yaki ki ba don ha ki jingmut jonga ha ka do nut jonga. Wat kita ki ba itam ki ba jantam ha ka jing ru bon sin ki fail ban snow tho ya ka ba don ha ka do nut ka jongi. Handrai nga pen kan mau yangi lang baroh bangi don ken ya u Blei uba snow tho lut yangi nadong syadong. U Blei uba ka jing snow tho ju u kam kut tang hakata ka bangi ong utip syapang jongi. U yo ki jingmut jongi na jengai tang ba u snow tho yangi kumta. Handrai kata ka jing snow tho ju u ka involve ya katai ka concern ka jong ka jing snow pia. Ba ukwa bantu klar haki ki jong ka jing ka jongi. Uta uday u Blei uba snow tho yangi para bangit. U Blei uba habangi yait leng ba yaki jing jaw umat ka jing unya yam lang rengkat bangi. U Blei uba haba u yo yangi bangi yait leng ba yaki jing shitom ki jing jinjar ka penpang ka penjingan ya ka mensem jongi. Uta uday u Blei uba snow tho uba snow kia ya ka jing ka jongi. Ngapen kan mau yangi hakani kapor. Ya u Jisu menbau dang hakani kaperthai. La record haka gospel kat bakum u Yohanes ka lenong ka bakat wei ka dekot ka balai posan. Ka wei na kito ki dekot kot ba ki beling kot ba haka Bible. Haka balaya tho yangi la ong ba u Jisu u yam. Hakani ka lenong ka bakat wei je ka gospel u Yohanes la record syapang ka jing yap ka jong Lazarus. Upara jong ka Mary bat ka Martha. La ya thoru hoot so tenat ya ka jing mi pat ka jong kumno bala pen mi pat yu. Hanai ka ka mga kwa ban hang ni ka long ya ka jing yam jong Jisu. Ka ka ba penlong yu Jisu bu un yam. Day namar ka donot ka ba snow kia ka ba don hapo jong na ka benta kini ki arnut ki kentay ki bala do no ya uparaw jong ki. Usno tho ya ka kia ka shon usno tho ya ka baka ya kata ka jingpang ka jingan juga mensim joki usno tho baki snow si ka donot habaki ya shem ki ya kendo ya ka bakum kata ka jinja kalong kum jo ru yang ilang baro une ujo u Jisu ubayam hakata kapor na kabenta ka Mary bat ka Martha halor ka jingyap u Lazarus
Ulong ujo ublei ubadon ya kajo ka concern ka jing sokya na ka benta jongi. Usno tho ki jing jongi. Usno tho ki jing yai lanti ki bajwat jo ka jing jongi. Kum tanga khot yang ilang baroh hakani kapor. Tungin pai shu. Tungin pai shu ngin wan shu ken utau ba sno tho ya ka do not jongi. Uba sno tho ki jing yai lanti jongi. Bahaba amdon shu mano ki ban sno tho yangi. Udon uni uway uban nam fail ban sngoto yangi. U Petros haka shithi ka baning kong jong ka bula tho. Haka lenong ka basan ka khot ka bahanyo upen kan mau yangi bar u khot yangi bangin bread lut ya kita ki jing kuslai ki jongi halor jong baroh namar mau ken ubasumar ubasukher na ka benta jongi. U Blei Kyrkhu yangi habangi pai sha uta ubasngoto yangi. U Blei Uba snokya na ka benta jongi. Blei Uba khot yangi ulong uba la ban shaniah. Ka jing so tho jong yangi. Ka jing so kya jong yangi. Ka long ka bangi la ban shaniah. Na lor ka ne ka benta ka ba arpat. Ka bangin tip shisho shapang ta U Blei ujongi. U Blei ubangi la ban shaniah ya Ka ba arpat ka mat ka ong. Baka jing sandur U Blei yangi kalong kabala ban shaniah. Ka jing sandur U Blei ya ka jing jongi shimet. Ka ba jaman kasngi kalong kabangila ken ban shaniah. U Blei uyai engage yalade hakata ka process. Ban sandur ban penwandur ya ka jing jongi kenang bangin pau ngin long hakata kadur kat kumba uladep design itanat nak benta kajing jongi wei. U Jeremiah haka kitab jong pat haka lenong ka bakat pra ka khot ka bahanreu u ong yakini ki kente. Hakmi kum ka deu bertha haka kti unong tau keu kum ta pilong haka kti jonga. Ngila ban snotho ya ka jing sandur U Blei ya ka jing jongi haka Nongkren jong ka ka ba u prophet Jeremiah ukren. Ba U Blei ulong uta unong tau keu mangipat ka deu bertha hakikti ki jong. Kum unong tau keu u engage ya ladi hakata ka process ban penwandur ban sandur ya ka jing ka jongi ya kata ka deu bertha. Bahkan wandur hakata ka design ka ba ula dep temu lapa. Ngilong ken kata ka deu bertha hakikti ki jong unong tau keu. But kata ka process ka ba U Blei usandur ya ka jing jongi. Kamdei ka ba sok ban yai leng ba ya ka. Kumbaong nong tho ki Hebrew haka lenong ka ba khat ar ka khot ka ba khat wei. Unong tho ki Hebrew pendan kam ya ka kentin ka jing sneng sempat. Haki wei pat ki kentin nila ban ong haka kentin nong wei ban discipline. Kata ka process ban discipline. Lani ka process ban sandur ya ka jing jongi. Kam imat long ka ba kemen. Kalong ka ba snausi. Kalong ka ba dap da ka jing snausi penban. Hadin ka penmi pat ya ka yaw so ka jing suk. Ha kita kiba kata ka proses jong ka jing sandur ka traikam. Kalong kum taru. Kawai ka jing sandur ya ka jing jongi. Kamdei ka basok. Kamdei ka basno tenat. Bon sin ni feel kum kinong bot ki jong Jesus Christ hang ni kay. Bangimla bansya ya kata ka jing sandur U Blei ya ka jing jongi lengba ki por ki ba juat. Apostle Paul utho kerpang ya kani ka shithi na kabenta kita ki para banget. Kum mga laong dado pasdang. Ki para banget ki ba ya lengba ya ka por jong ka jing sya pen sitom. Kalong ka por sandur. Kalong kapor ban tinju, kapor ban disiplin yaki, kapor ban otdur ban sandur ban penwandur yaki hakata ka design ka ba U Blei ula dep temu lapa na ka benta jongki. Kamdei kapor ka ba kemen. Upen kan mau yaki kan. Ban pai shauta U Blei pat. Ubangila ti ban shaniah ya kata ka jing sandur jong yangi. Lakalong hiki para banget hatas lani.
hakata kapor. Lana yangi hado mentah. Ka jing sandur U Blei yangi kamdei ka proses ka bau suwe sky. Handrei kalong ka proses ka ban yalam yangi ka ban penkre yangi ya kita ki ba kraw ki ba U Blei unsa penpau ha ka jing ka jongi. Andala awai kata kapor jong ka jing sandur. Langi shem ya ka nuksa jong Joseph ha ka Old Testament. U Joseph unempoi syedok ka kerdan banlong unong sinsyar hakari Egypt. Unemla ban supoi kensan syata. U Blei, u da wanrah, u da pendon kam ngila banong. Ya kata ka proses jong ka jing sandur ya ka jing im jong. Ka proses ka ba ka bajuat. Chisin perkat ka ilong unfair. Hakiliang baroh handrei. U Joseph u Yaisha kita baroh. Kajing penlek jing mut jing kolong bai tang hau ta U Blei. U shaniah bai hau ta U Blei. U ba kajing sandur ya kajing em jong u snow tho ba kan nam fe. Kan sapoi hakatong. Nakata kadau i ya kajing job ha kajing em jong Joseph. Ai men seming ilang ru baroh ha kan ikapor. Bangin pai shaw ne U Blei u ba sandur ya kajing em ka jongi. Lengba ki proses ki ba ki ba juat. Lengba ki jing yait lenti ki ba ngim snow tenat. Handrei ngin kan mau. Ba ka jing sandur ka jong uyangi kan nam fail. Ngin poi hakatong un pen iyangi ya ka buram ka jong. Habang ngin poi ki benta ki ba kud hakan ikapor. Napun kan mau yangi lang baro. Ba U Blei u bangi syakri. Uta U Blei u ba khot yangi. Ulong U Blei u bangi la ban shaniah. Kajing snow tho jong u yangi kalong ka bangi la ban shaniah. Kajing snow kya jong u ya kajing im jongi kalong ka bangi la ban shaniah. Bat kata kajing sandur jong u ya kajing im jongi ru kalong ka bangi la ban shaniah pura kalem kano kajing artaten. U Blei un Kyrkhu ingi, un ai boringi. Balada ka jing em kalong kumno ru. Lada ki situation ka jing em jungi kilong kumno ru. Handai bangin yai sno bai. Hau ta U Blei u bangi la ban shaniah. Un nam fail yangi. Un yai sno tho yangi. Ya ka ka ba pimla ban sno tho mapi. Ki wai kim sno tho. Handai tip ba U Blei u sno tho. Bat bangin sya sno ba. Ya ka jing sandur jo u. Ya ka jing em jongi. Namar kababhatam kadang don hakmat kabun sapen pau hadin bola depan sandur yangi U Blei uba khot yangi ulong ubala pan shaniah U Blei na kabenta kaburam ka jong. Amen.